Hakalai pheo tarik risau japsan u Superintendent of Police Roy thu ba ki police ka sora police station ka yo jengtip ba ka kan hun yang ki pait ba kia subas new ya ka wei long jeng hakli sinong sora ba ki de gi man no bat kia plan do ban hiat ma ki marma ki police na sora police station ki mare sekate jaka onda ki apoi hakli sinong sora ki pait ba kumba as pa ngot ai ki ra kerkut ketika yeng bat ki apan jot pen pra na kliang ubdu kasila ber SDPO soraru ki apoi ketika jaka bat ki persyang ban tem yo pait ba thmu ban hiat ma ya ketika longjing mdai hapdeng gijing ya pen i nia gradon du ki pait ba ki ba therma usaki police bat saki sat bat ki rakni ru ya ka tierkas na ki police handai kham hadin na yo biang na kliang ki puit ka pedun kam do ka bor katuk ne khnang ban pen pra ki pait ba ki ba lum kroi hakti jaka da ki thmu ban hiat ma ya te longjing kham hadin ki pulit ka yo ro ban plai im ya ar pheingut ki khot jong te longjing bat ki airam sia civil hospital Shillong ban la ik medical examination na kliang OSP ro mahamba kinu ba som priang ya ki khubol ham saya ne pensit ban kenno badai man no kadai kambe ain bat on kem ki kat kum ka ain